Takasi sajan ka Shtarek Rempang laingut ikertang MDC jongka Bharatiya Janata Party uba Dibar Lingdwa naka Nongstoin constituency uba Roland Mausor naka Maushinut constituency bad uba Dominic Walang naka Rambrai Jurngam constituency kila lej bantap kerteng hakman ki returning officer jongki constituency jongki ha Nongstoin uba Dibar Lingdwa habayakran mau nong thok khubor hadien mau ladap bantap kerteng ulong baja jingmi jongu banyele ya kanik election MDC kadai halor ka nongrem jong ka jingsha knyat jong kinong bala bat ban penskem shushu yaki an ha district council uba Roland Mausor pat ulong ba ka jingele jong u ya kanik election MDC kadai halor ka jingyo i jong u ba ka district council kamla ban ban ya ka hima long trai halor ka kendo ka sham bat lada unpai sha ka jingjam unyale kat bala ban penskem yaki nongrem jong ka hima long trai jong ki padba ti mentau snem hi longka parti kala ibit yang ban yakun naka khandai mosrot ti kathong kadai ka dau pa dau fan ke jonga ni kejeng perkhat jonga hakini kisngi kalong ba halor ka kani ka hok long trai ka khandau ka siap kam long sho nama bale ka council kala IT kala ai kani ka kot syakya forest environment but ka expert committee ti kini la tuklar pelat ya ka jeng long trai jongi ika la khang lut iki ti duyong klong mau ti chiap borok la khang te che ai shu ka long trai jongi ti ngak ba kani ka kenti de ban weng no ya ka tu ka kot ba ai saka forest kena bangin long trai biang nomor ba kani ka expert committee ka tuklar bangim long trai shu te halor kani ka nongrim bangakwa ban yakun mentah kani kenti ba kala ngimlong trai shu haka jing bom umlong trai shu dengan yakun mentah ban pertas upaj ba ngidon ka hok ban long trai ya ka kendau ka siap katkum kariti jong ka sik sidel te namar u joy menchua la yo ya kane sik sidel na ka konson jong hari India te balai menta ka du no ya kane ka hok long trai haba menchua ngi long trai hi ya ka kendau siap barok ndre hakini kini kisnem nadu khandai punyo sajrong bakala tuklar bangin long trai shu te ajing sai de long trai nadu sapok khandau ru long trai sajrong ru gila ban sna jing hapok khandau ru bat kale er ru ngi long trai na dong chudong kai inde beli menta ka tuklar ba ngim long trai shu te halor kani kan ngrim ba ladang ila yap no kani ka jung long trai khandau kam to shu bangin long MDC hapok council ka council kemot kadai ka kadai ban chna ka an ka ba penek ya ka dustur korsor bat ka penek ka khandau balong trai hi khandau siap te tu pinang pidon ni kermen ba pajba kin ai ka ni kersan ni phi kane ka election ngaton jingkermen nambar ba lada ngalim manga kani kenti kalim lang paro kani ka hok long trai ti ka syong sau pajba lada pajba ong ba ka bha bangin du noi kani long trai te ngar ko ladu ti ngejop ru hau pajba ngarem ro pajba okay.